Ïa ka ong stad ka khon na te. La ïoh por kumta bro. U dei nang na ko, u dei phareng na America ne. Em pa, u dei na poh India hi, haba kyrteng Raju te pa. Kam u dei bar jylla khon. O pa. Ani da te khon long ra. Kaba u pynthut, wat lada dei u buduk, u bylla, kyndoi sha kpoh. Khnang ba pynsuk pynïa, da mynta da jia kumno kumno ba un phiat un eh ïa phu ba ïa khon bun pisa, un pyntiah ïa khon phu. Kata nga shu ong ba pynsuk u hadien habud. Ïa ka lawei ki khon ki ktu ong phu khon. Bun uta u jait briew te khon. Ngam sngewtynnat, tynnat. U dkhar u dei u briew hi te pa. U bam u ring mynsiem ko ba ring ma ngi hi te. Balei phin sngewpher ïa kata? Haba ngi la ïa ïeit arngut. Da phim gon phim suk phi ap shong marwei. Nalor phi la tymmen kumne. Ta ruh ni. Nga te ngam shaniah, te ngam shaniah. Ngam kwah ba kan jot kan pra ka ïung ka sem hadan. Phi dei khon marwei, phi leh sa kumno. Ngan leh kumno phi khon. Sa pyrkhat ïa phi pa, da phi shah ne, phi shah ne, ngan ïalam beit lashai te.